khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka surok sha Polo ka la khapngiah marshuk em dum, haba ki pulit ki la bun kam ban pynïaid kali kiba wan sha ka tamasa Cherry Blossom, kaba la kut mynta ka sngi ha JN Stadium. Ki paidbah kiba kham bun kumba 80% ki dei na bar jylla kiba wan sha ka tamasa. La ïohi ki bor pahara ki la khynra lut ïa baroh ki tiar pynmynsaw ha khmat khyrdop. Mynta ka sngi ki paidbah ki la rung kham kloi namar ki nongrwai kin rwai ha ka por 8 baje janmiet. Ki nongrwai mynta ka janmiet kin long ka Aqua, Taiga, bad kiwei ki nongrwai Assamese ban leh burom ïa u nongrwai Zubeen Garg. Kam pulit ba i ka Cherry Blossom, shuwa ba ka sdang ka Cherry Blossom. Ki paidbah ngi pulit ki la bun kam ban pynbeit kali hangne, ka jingblock hangne khmat Polo. Beit ki pulit. Kam pulit. Pulit ki kam, ka dei ka por 6 baje. Ka dei ka por ba ki paidbah kin rung noh hapoh Cherry Blossom, ki pulit ki la bun kam ban ring. Ki pulit ki la bun kam ban pynbeit kali. Cherry Blossom. Cherry Blossom. Bun kam pulit. Last day, last day, last day.